Uba Ardan Mela Basayamot, President ka Voice of the People Party VPP bar UMLA ka nongkram, haka Kyrwoh lingba ka jingkran haka video, haka arpo artare unopra arja arpusan ulaong ya ka Henyo Trap National Liberation Council, bakamday bantuklar ya ka jingtray ka party hak Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC, namar day ki pajba ki blajet, bat kumta day tang ki pajba ki badon ya ka hok ban brat. Kini kejingkran uba Ardan ka long halor ki kaipot kubor ki balapan pau baka HNLC ka berngam ban lei ya ki noilam ka VPP ka basan syar ha ki HADC lada ka penslam ban ai sanat yaus im sora balapan skam da ka hima. Uba Ardan ulaong baka long ka kubor ka basko kendet baka HNLC ka berngam ya ki noilam ka party bat benrap baha hima sora ki dan bon ki kenrom jingtray kam ki bahap ban penben bat ka VPP ka badon ya ka thong ban penbha ketemu ban le kumta da ka penrenti bat penjanai da ka bale kerki. Kumban syukudau baka Executive Committee jong ke HADC kala thong yo ba menjerlang majau Menteri Kumu Acting Chief ka hima sora wat hapdeng ka jingdawa badipan ai sanat no yaus im maram dors im ubala penskam da ka hima sora haka laitrik unai wing araja arpusan haswa buun thang penkhot ya ka met basa upa im Freeman Sings im haka santarik unai wing araja arpusan. Shushu uba Ardan ulaong balada ka jingberngem penyap ke HNLC yakin noilam kawanra ka jingyat bet yadanti haka sensyar khada kumta mauhi kumu Presiden Kloi banlong Langkñia na kabenta ka Jaidbynriew. Uba Ardan ulabu jingkeliru ya ka HNLC bakan hap pensyai la kadang kwa baka sensyar sim bakan wan pai biang lani ka kwa ban laj na ka sensyar kari India. Ka Voice of the People Party kadap na ka jisong pinit ka bakraw habaka yoi ya ka jingberngem jong kaseng HNLC ban penyap iki nongelam juga parti kebalami hakilat pathai kapor kum ka parti iko ban pendrem jur ya ni kecimbang penyap jong kaseng HNLC iko aro ban ni badi upai ba boleh jid ya ka Voice of the People Party ban sinsha hapot district council kum ta ka HNLC kam don hapan tuklar ke jing trekam ka jing hapot district council ni tong pai ba bala ban bread ini the Borders Council lalu syam ba ka jitri kam ka ji kalau persya ike bang ini la kular yo pai ba ni kwa ro banong ni ba ni tip hiru ya ka ji shisha ba kidon shibon ki kendom haki hima ba ka jitri kam ji hima ba kumba kalong kidon shibon ki kendom haki hima sora but haka jitri kam hapo ka hima sora ka Voice of the People Party ka badon ya jitri puanan ra ya ka sinsha ka khara ka khoi na ki Shillong ki thau ki hima but ka jila bro koi habang ini ka bor ka badi ben petmi ki Shillong ki thau ki hima ni kwa ne renti ni kwa ne janai but banum le kirki ya kanunu ka kam haka badi but ka kam sinsha ka khara haki Shillong ki thau lani haki hima Namar ka thong ka jingkwa ka jukalo ban ra ya ka sinsha ka khara ka khoi haka jalahi paro koi ni slutho ya ka iki bangi de banle bat ngin le ya ka iki bangi de ban kum ka party na kwaro ban ong haka ni ka por bala da ka ta ka jing penyap ka joge HNLC yangi ki nongelam bat kunju ya nongelam jok ka Voice of the People Party kanwan ra ya ka bit ka piang ka shongsu ka jingshan baka jimanto ya ka Jaidbynriew ngalo ba Kloi bano Langkñia nagamta ka jimanto ju ka Jaidbynriew bat na kwaro ban ong ka ni ka po ka bamenta kani ka jimbangem jong ka HNLC kana ka kabo ka ba kraw ya kito ki ba don le jingtu ka basniu ni ki nongelam ju ka Voice of the People kumta ka HNLC kanuma ban light na ka jingkit kli la ne ban sakho yere di la ka don kono jingja ka basni wi kum ke nongelam juga Voice of the People Party bat kumu nongelam juga Voice of the People Party nga ko arban penpa badin jomari ka jingpengem manum wat kila jingra na ki bor pulet la ne na ka bor sarkar namar natip baka jingem ka jara show play pangala shagri ubulong nong thau chonga bat kumau David Wong shisha la ya ka them ka senyo ka jiya nganom sheting ye ka basniu nama me don rikat na me batna u dingdu bolu shandu jome
ki pentingen yang ngaron ke tingit ke baskan ma ngim don kanu kanu ke jingtu ka basni persya ela ka jong Jaidbynriew idan tanga jingang no banhon rai ka lawai ka basngan ye ke longdi ke mandin ke jingang ngaron sibon ki jingkli banga ko aban kli ke HNLC ringan num tre ban kli ka ni ka por dan tang atli ki banga ko aban bu ye ke jingkli ke ke jingkwa jo ke seng HNLC atau ka seng HNLC ka ko aban pan phai biang ye ka sen char skim ha ka ni ka jela ka jing bat baga HNLC ka ko abangin light no nagari India kini kilong ki jingkli ki baga HNLC kan hapan batai shai shengi pai pa tinggal kentui ki pai pa Bakim day ban Redmond sim, but kum kino yalam juga party. Yalam mat shibun kicing pergi maki por ki pemuncul. Rengenum kenran din ban ya ka dengan nongrim ka babek. Ka babiang. Namta kilong din ki mandi kicing. Kani kalau kicing pensyai ka mga ban pensyai. Hai ka day ban kicing pergi peniap jang seng HNLC. Yengi kina yalam ban kamta mga presiden jang ka party. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Kan nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya